U Archbishop ka jylla niam bah u Most Reverend Victor Lyngdoh u la pynskhem ïa ka jingngeit ki para bangeit ka Balang Katholik ha ka Balang Shnong Umshorshor na ka bynta ki 11 tylli ki balang sub district Zero Point kiba kynthup ïa ki 152 ngut eiei ki paid riewngeit ka Balang Katholik. Katei ka sub district kaba hap hapoh ka Umsning Parish ha kaba ïa ka jingleh niam la pyndep da u Archbishop Most Reverend Victor ha ka 29 tarik Naiwieng bad la sakhi lang ïa ka jingdon ryngkat u Reverend Father Tobias Kharngap Kynta uba dei u Parish Priest ka Umsning Parish lem bad u Reverend Father Robert Majaw in charge ka sub district Zero Point. Haba kren ha katei ka jingleh niam u Archbishop Most Reverend Victor u la pharia ïa ka ktien bakhuid U Blei na ki kitab Genesis. Ktien bakhuid ba ïai synran ïa ngi ha kane ka por. Khamtam ha ka jingïaid lynti jong ngi kum ki Khristan ban poi sha bneng. Namar U Blei u Kpa u la thaw ïa ngi, U Blei u Khun u la pynim ïa ngi, mynta pat U Mynsiem Bakhuid u ïai synran, u ïai pynkhuid, ïai ai bor, ïai ai mynsiem ïa ngi. Te ka bynta kaba nyngkong eh, U Mynsiem Bakhuid u wanrah halor jong ngi ka jingïatylli. Lada ngi kylli balei ngi tylli katne, dei U Mynsiem Bakhuid ba ai bor ïa ngi ïa ka jingtylli. Lada ngi peit ïa ka kitab Genesis lynnong 11, 1 ter ter. Haba ha kata ka por la don tang kawei ka jaitbynriew hapoh Babilon. Ki la ïatei ha mot Babel ban ïa ryngkat kyrdan bad U Blei. Tang kawei ka jaitbynriew ki la tei ha mot Babel. Katba ki dang tei, namar ka jingsarong jong ki, U Blei u la wan hiar, u la pynïapher jingmut ïa kita kajuh ka ktien, kim sngewthuh shuh. Ka jingsarong ka la pynïapait ïa ki, kim sngewthuh shuh. Hynrei pat de, lada pule ha ka Kam jong ki Apostol, lynnong 2:1, ha ka sngi Pentekost, la jia aïu? Baroh ki paid riewngeit ba la wan kylleng la kylleng sha Jerusalem, ki wan naei? Ki wan na Parthia, Media, Elam, Mesopotamia, Judea, Cappadocia, Pontus, Asia, Phrygia, Pamphylia, Egypt. La ka jong ka jong ka ktien thylliej. Pynban ynda la poi hangto Jerusalem, ha ka jingkren paidbah jong Petros, baroh ki sngewthuh lut. Kumno ka lah ban long? Namar U Mynsiem Bakhuid. Te namar kata U Mynsiem Bakhuid u teh song lang ïa kito kiba sngewrit, kiba ngeit ha U Trai Jisu. Man ka por ba ngi kwah ïa ka bor jong ka jingïatylli, donkam ban duwai ha U Mynsiem Bakhuid. Te ka daw ha ka balang Katholik jong ngi, naduh Kpa Bakhuid, ki bishop, ki cardinal, ki lyngdoh, ki runiam, ki paidbah baroh, ngi ïa long kawei da ka bor U Mynsiem Bakhuid.